Ka Sarkar Jela kala thau da ka all party committee bakin ajimut halor ka phang ka bayde berkejing penya so lentirel ha ka Jela Meghalaya. Ka jing pen bena balapan mi dau chief secretary uba DP wa lang ha ka lai terik yayong ka ong baya kini ka committee on kli dau menteri rangba ka Jela lani da kino ki menteri ya ki ba on thung dau menteri rangba. La kentu ya baro ki seng sign perthai bakin pha ya arngut kinong mi khmat cha kini ka committee. Kitnat Sarkar ki badon jingya dei bar kani ka phangru kin syakhwat sya kani ka jingya lang ya ka ba on penlong da kani ka committee. Kat kum ki kendon trekam labtha ya ka committee bakan syong bishar batwat ya ki lar kilinti ban punwet ki lar kilinti ka banla banwan ra ya ka jingshna lentirel ha Meghalaya. Ka committee kan bishar bnia ru halor ka jinglut jingsep ka bay dei bar ka jingwan ra ya kelintirel hapo ka Jela. Kan pan jingmut ru na baru ki kunhun bat hadin kan sa IT ya kijing ajung mut sya ka Sarkar Jela.